he treated one of the individual who was sent from the hospital. He treated her with this plant together with two other plants from Rubiaceae, and she was all right. So that was U padar salisyen u Arcadius Puwein, u badai ukun jong ikong Pristina Puwein bat iba Elius Carbani bamkwai hadwa rublei, mendakas ngi ulayo eka Kyrdan PhD ne Doctor of Philosophy, halor ka topik, an investigation on propagation, anti-cancer potential, and chemical profile of Paris polyphylla Smith. Ni kajing wat benia halor kajing penroi, bat kajing long dawai jong u kembat so Bsein. Ha kane ka defend jong ka thesis jong u, laya shimbenta da u Vice Chancellor ka Assam Don Bosco University, u Director ka Research, u Reader, bat QA ki panelist, ki balakali benia nau ne unong yo PhD. Habaya kren bat ka Don Bosco Media Network, u Dr. Father Arcadius u Ong, ba ulayo mensim banle ya kane kajing wat benia, lengba u kpa jong u balak pandon kam yaw ne u so Bsein, man penkoj ya kato kat nengut ki bashitom. Ka subject junga de po biotechnology, but ka thesis junga grade pang mo an investigation on propagation, anti-cancer potential and chemical profile of Paris polyphylla. Te grade pang wayu jat jingthong o ba kateng ki parang ki ong love apple po scientific name but ki ong Paris polyphylla Smith. Te kadej pang ne ba ngimod ban jingsang ngi kwa ban tip hakano gor kom ba une u plang ba une u jingthong ula ban yerap ya ki ban 3D ki jingpang ba phe but hagane ge jing le research ngi ni persang ban no ban treat ya une u dawai bangi yo ana une u jingthong haki ki cell jong ki priu ke bayo cancer kane ka oral cancer te habang ile kane research ni iba sisha uni u mo uni u jing thong yarap ken mo ban penduna le ne ban mo ban penduna ke jing multiply jong tagi cancer cell shene mo ki ong shene ki ong u so Bsein tangma u so Bsein yon bonja ki ja so Bsein ha khasi mo kidon gitu giba ladangi yo bam baklate ngala ban mo ngala ban thodiga jingim jungiro te gi sop sang gidon bonjat dai ngamna tip tikna hakano gorkom ban ai kateng yo ni na marba padon ba ai kateng na kumwei but kibreu ki mo gilong popularize giong be sop sang ne kadau ba ngale research ha uni sop sang kalong ba namara dailing ba ipa bala don sebenang menta ti hagawai ko por don iwei mo iba pang ba kimla ashuban no bala ashuban ai jing sumari i po hospital te gila pai i Shillong ti ipa ila ai dawai ya ine mo ide ikong ba yo accident te hadin mo ba wada po hospital kimla ashu te ipa ai dawai iba ila koiken te ngala long curious ma bang le MSc nong hakano korkom mo te should treat kum to de handai haban tip ki daw ki compounds bala ban let's say ki bala ban long affect ye kin mo effect ya kanega jingpang ken te nak ta daw jing sa nga long interest ban le hai ban le ye kanega experiment de na daw ipagen ta daw masa ang hakoi ke singe de le experiment ken spang ne u jing thong ansnem san mar ngale ar khan rio te hadu menta dia sansnem te nando kapor ba ni don ka koswa hadu menta usnem te sansnem ba nangkon ngi shap te ngi haban wad yoni ujing thong te gaba arpat ngi haban ban persang kumno ban penroy yoni ujing thong namar kwe gadaw kolong bangi kwa ban penroy yoni ujing thong namar bon ba kibiru kila yemo kila shimyo ne jingthong bar gila pha shwe kin ban export shwe te na ta gadaw ba ar kolong ga methodology ga ar juni kolong ban penroy uni but hadin ga tapat ni paring yong extract mo ban extract ya ki dawai badon hauni ujingthong tengi haban pen khoi ban purified ya kineki ki compounds ki badon hangto te kata ga shimpor shibon along jan ma arsnam gunto
te kat bangi nang thung ngi le ru kata kacing extract ye kini gi dawai te hadin ba bangi la dep extract kita gi dawai te hadin bangi la yo ye kita gi dawai kin few milligrams kum to te ngi grow ye kita ki oral cell ki cell jong ki bru gi ba yo oral cell te ngi grow ye ki hapo kalap te hadin bat habangi ngi la purified ye kita gi compounds te ngi sa treat kani kita gi oral cancer ada kala an emban ngi happen treat gitu gi cancer gi balong oral gi balong multiply uncontrolled te hangin sa adik kita gi dawai but pay mo haki machine lada une u dawai u yarap nem ban mo ban penduna ya ge jing multiply mo ban penduna ge jing dua jing multiply jong kini gi cancer cell te hadin kata pat hadin bangila debe kata te hadin bangila tibba kadon mo ba kayarap sisa ban penduna ya getting multiply mo jong kini ki oral cancer cell te hadin katangi haban wat pat ki compound ki ba kerten kumno ki ba long kumno kita ki structure jo kita ki compound te kita aru habit ha po ki machine mo ngale po IIT Guwahati te ki to nang to pat ngitip ken ki jet compound balong kumno thong ga balong kong kolong ban ai jing hikai ye ki pai ba jmi ba gi don bon jat gi jing thung balong dawai hang ne apo state jing apo Meghalaya ba ngim dei than ban su rat ding khong i ki ek ba ngi mo ba don ki bru ong ba uni jing thung balong kumta te sobha ban harvest ban chimi kini gi dawai ban supply changi te ni haban long meng ni haban hikai ki bru jungi ban preserve ban bo ha ban mo ban penroi kini ki jingthong umdai tangi uni jingthong hare bon ki we ki jingthong la pingi let mita kaleng sodong hapo kari jungi i bagi bru kishu ti ki ne ki jingthong ba pher ki shu di tat dor ki ten mar bon kini ki jingthong ki long i pa ramdor haru kata kini ki dawai ba na ga banta bon jagi jingpang te kata ga ban kong ba ban mo hikai yalade but yekiwe ba ngidei ban mo ngidei ban sumari ki jingthong bat ngimdei ban shudi tador ngidei ban bo bet hakane ke jaka jongi ke kata ga we ban kong but ga ba ar kolong ba ngan nang police shu yalade ha amar ba ngasngo ba hadin ba la deb ye ga ne ga PhD ngasngo ba ngatip tang khandiat ba te thrai bo nang ban police shu ban tip ye ne gi jing thongi ba pher hakano khrom ba kane kari jungi po Meghalaya kane kari ke ba dap de kini gi jing thong no gi medicinal plant ba ki we ke